Ulat ka Jylla Meghalaya o Phagu Chauhan, nin ka sngiu lape Paidbah ya ka Thiar bukat ka ba thma jong ka KHASI Hills Autonomous District Council ha ka office trekam ka KHADC Shillong ha ka balabu bha khop ya ki kot kisla jong ka jing trekam ka beningkong ka KHADC ha ki nyo polai snem ki balalai ka council kamju don ya ka Thiar bukat bat namar ka ta las ngo don kam ban bu bha ban penne pensa ya borok ki jing tip ki bayade bat ka rukom sensha tenrai ki jaka ki puta ki riti imlang salang ya ka kolshor ka barius pa bat ki riti ki dostor barok ha ka jing kran jong ulat lapen pau ya ka jing sngo tenat jong banya shimta ha ka ni ka sngi Plie bat la ai khublei shi ka de eru ya ki dkhat ka KHADC bat ki pat nong shong snong jong ka Jylla Meghalaya और साथियों थोड़ा दिक्कत है हम लोगों की भाषाई दूरी में लैंग्वेज की लिए तो